Ngai kublai pi baro kinmen ki para ki log e how try Jesus Christ hagen mentang nang don hagen ke lockdown ngilakan penong ke jiseng na yin tin rei na kalian ke junga nge kwa ban ai pi ke kubor ke joblai hagen ke step ban hagen ke sngi ke menta bab ki bayo sngiau kin ke sngat e ke team ke joblai kubor ke wan hanga hagen ke step kalong na ka city shigenang Ephesus kalenong ke basan bat ke dekhot ke bakhatsan terter ke ong kumne to khmi bhati kumno phian om kum ki bom start henry kum ki start de basuspa ya ke por nabaki me kisni ki long ki sneu ti kane ke khubor ke wan hage ke por ngit scam kan long ke jingker khu ya no ki ba yo sneu ki snap ya ke ni ka khubor ke ba lengkot hage ni ke por bat ngit scam ba ublai hi udon ka ka jing thmu nam ka jing em ke jongpi ti kani ka tin ke joblai ka long ka badan kam ha ke step ha ka ba ni ba ka tin le kong to khmi bha ti kumno phia to khmi bha kumno phia kar kom ya jungi kar kom em jungi kar kom sekri ke jungi ha ka no kom mi sekri yo blai tin bai kong to khmi bha ko mang khmi ya la di ni khmi bha ya la di kumno ya kumno em kumno ka ji sekri ke jungi yo blai baruang Henry ong watlong kum kita ki bom start Henry kum ki start ida ka suspa no e por naba kini kisni ki long ki sneu naba kini kisni long ki sneu da suspa no e por naba kini kisni ki long ki sneu ka bamot ba ngimla ban peneno e ka por ka jongpi ban sikriyo blai teng don ki briu ki ba penut kai ka por hakba le ki kam subha prothai hakba le ki bam mentoi setia henry ke team ke jonglai ka kran shai kom tesus pa e ko namar ki ne ki sni ki long ki besneu la ni ngim sus pa ye ko por bo blelo ai ke jem ke jingi hak por ba de ngin sababi namar ba enda la de ke por ko ba ngin le kom ta ngim yoshu de na kadao kat bagi nang yo ke por kat bagi nang don ke por tongin suspa e ke por ban mani ban sikriyo blai ban ai tino ila ka jonga jingem chotra jisu ban kla ka mod nagi jing le pa per na ka jinglong ka jingi shime kla pa mod na ban ai tino chotra jisu Christ kenang ba and a day ke ka por jonga jinge por jonga jing kerdu por jonga no kelang ba nginam da kuslai daga bagi suspa e por ha por ka dang biang ha por ka ba biang yang ai pi ban penbek ela ka joga jingem dengan polis shu sa ki kaptu ka ne na ki tin ki joblai na ka shithi ka beneng kong si ginong tesel ni ka ne ka lanang ka basan ngan puli na du ka de khot ka beneng kong turte henry shakang kita ki por ba shakang kita ayom ko per bengek ngem dan kam ban tho e happy namar pi hi yatib biang baga daga sni utrai kan wan kumunong tu menmet kat ba kinang ong ka jingsuk bat ka jings kham ha anda gumta ka jing jot bat kendit kan ngat haki kom ka jingsuk khona ka bri ko kun bat ka no la chu dan lele henry ba pi ko perbengai phim long ka jingdum baga daga sni kan lap e pi kumunong tu naba pi baro hilong ki khon ke jingshai ki khon juga sni ngimlong naga juga met lemne naga jingdum te nios ngeu hanne ke tin joblai kong ba kata kaya ka ba utrai urwan kalong ka ba la long ku nong tu menmet ka ba ngempoi prakhat henry wala kataru ka tin joblai hanni kong ba pi phimlong ki briu joga ka met pi phimlong kita ki briu joga jingdum Henry pilong ki khon joga jingshai kamre ki jingshai joga sni Henry ki jingshai joga ktin ka joblai jingshai joblai hi ka watin shai ha ka jingem ka jongpi ha ka ba ndakata ka jingshai ka pipi dan pila yak ban sikri joblai khamha na piyat ka kumat ka jingshai ka joblai ka ayati na ka shushu ka tin ka joblai kom ne komta ti nginom yo thia akum ki wei henry togin sharai bat nim long adakar
hang ni ong ba nginam yo tia kum ki we hari to ngin syarai bat nong adakar kanang ba nginam don gano ka jinge ha ka por ba ujis kures wan te na ka su ong ba na ba ki bayo tia ki yo tia met bat ki ba bu ai men don ki bri ki ba habong tia ang ki tia met bu ai men met yele ki wasne te kom taru ha ka prothe kani ka por ko menta kani ka por ko ba ha ka ba ki bri wat hat pedeng kani ka por ko ba kum kani jinge Henry ki bri padi kimpat ke mau yo blai kidang ngam ha ka jimbuat kidang ngam ki jo ka prothe ti na magata kalong sisya ka was ngobenut na markimpat nang bat pun krep yela de ban suspa e ka por banangan kelaw muda ka por badang biang kim nang setia Henry kidang le eke jo ka prothe te ko ki khon ke jo blai nginan kam la kum no ban pun krep no yela ka jo ka jingem naga susu ngan pulis aga tukat ni naga tin ke joblai naga sam ke ba raba kundai ke kren ye kini ki kintin naga sam kalau nang ke ba raba kundai ke dekot ke ba besar hunyo to ken mau kat no ke belengkot ke por jonga ya ke ba kat no ke juleno meletau yu kun belriu Pai hang ni ke tin joblai nangai skemu David bapene kane wong token mau katnu ke balangkot ke por jonga pi katnu ke jinglengkot ke por ke jonga ngema ne percay tin blai kong tang nyopo propose nem lade tam ke manungla nrei katnu ke jinglengkot ke por ngem tang si por ne percay nama kata kalau desh jaga por keba ni day ban suspa ngimla ban pelana ni tang tau nyopo propose nam lane ha po sis pas nam ni kasi don ki po sis pas nam ro tenrei kata kalau lengkot bah namar ba kadon kata kalau wei ka bom jikut ya ka jingem ka jingi lade ha beneng nei de ha dujok kadon kata kalau wei ka jingi hadin bangila klat nok na ka perkai ni selek hakawai ne kini arti dijaka kawai ne kini lada pila syukri bahayo blai pin lek sebeneng lada pila klam syukri bahayo blai pin lek syakat dujo kata kanong jiunam la jiunam ki balek sebeneng ken sa jiunam hangte ki balek sedujo ken sa hangta jiunam haka jing korde kabalok kading bom jule pangkin jablai nagat kadao ublai o isnayengi bau tip bakal long kecing jenjar ke bakrau kuat ban pelat ini bena kedau wan na benang sya berkai ban yak lo di pna ban sun spa yo brio naga du job ding ke basekai de bena kedau ko ki kon ke job lai ba ni kurani ke subject long ba ngim de ban pen leno ke por hai to bi sun spa ke por badang biang syukuri bahayo blai ati bahayo blai tuan pulil ke bakhadu ke de khot ke klep ma Tanong naga gospel ke jong Yohanes, gospel Yohanes lenong besau, ongkum ne. Pia mane blai kat kum ke ba pem tip, nia mane blai kat kum ke bangi tip, naba ka jeng pen kalong na jiu, ke Henry ke por ke jia, pat kalong menta keng, haba kin nong mane blai ke basisya, kini mane yokpa, ha ka men sim pada ke basisya, naba pa wadi ke bakum kitaban mane yo, blai ulong men sim. Jika day kita kiba maneo ban mane ha ka mansim bat ha ka wasisya pihang ni ka tin julai kong kadai ka por yingi bangin maneo blai ha ka mansim bat ha ka wasisya naba ublai wat igi bakum kita ban maneo ublai kwa ini bangin sumani pendep niam pendep rukom Henry ukwa ini bangin maneo blai ni sikri blai dakat dolot jungi barok hakaman sim bat hagwa shisha dakat donut barok hakaman sim barok in sikriyo blai hang taw len pidiang subha ya ga jing em ga jing ublai berku hagane gas ni ya hagane klep mat epi barok ki ba yo i ga ni video ublai ndar ka da pi ngan duai nan ka jong ki barok ki ba pej hang ni
ba ublay ker khui ga jim jo pi ben plai pi na chi bun ki jing pang chom ba e ke bro ko pa jing ga bring wana khmat jame ha ga ker teng ga jong Jesus Christ ngai ngo try just to be age ba ga khubor ga jame ga try ga ba me ai myong sus pa e ga por na ma ki ne ga sni ga long ga sniu na ma ga ta ga try yerap ablay ye barok mi i lang ba ke ne ke video back in long ki break was start ki ben sus pa no e ga por na ma shisha ki ne ga sni ga long ga sniu in kala ka mo ni ai tilor sheme in shekuri me ha ga ben simba ha ga shisha ko try but ki e ke jo barte baro try in bread no but kita ki jiso ba barte ki e ke baro jo barte ki lek no naga jingem jingi baro try ker khu ablay duai la dan ga pang si tom try pen khia sai ki daga snam ga jeme kumal ang daga jingam snam ga jeme la pen khia ai kan long ko pa ha ga karte ga jo Jesus Christ hallelujah menta la ka taru amen e duai daga jingem ke tin jo like ong ka jinget jong pi ka pen khia ye pi ka jinget jong me ka pen khia ye me ka jinget jong pa ka pen khia ye pa nama kata ngech ham o blame pen khia pi but ai ba ka jing jo pi bi ai ti ba sho blame but na tip tang wei lombo amdan ka bom la ber blame barok ka lombo la blame ker khu ye pi kan gesni but haga no ko poro pi pe blame ker khu ye pi nan ba rom ka jong Jesus Christ amen